Kilai teli ki District Council ki Badan Meghalaya kata ka Khasi Hill Autonomous District Council balayalam da uba tistos tarwel chain. Ka Jainti Hill Autonomous District Council ba layalam da umma Thombor Siwan bat ka Garo Hill Autonomous District Council balayalam da Albinosh Marak ki balong kumki CAM. Kila simlang ka wei ka jing menjur bat ka rai ban persyabet ya ka jing temu jong ka sarkar India ban pentrikam ya ka an uniform civil code ha ka ne ka jela jongi bat ya ka ne ka rai ki ne ki laingut ki CEM kila sim ha ka jingelang bala pelong hanong ba selong uba tis tos tarwel chain ula ongru bangi la simlang ka wei ka rai bangin persyabet ban pentrikam ya ka UCC hakito ki benta ki bahap haka 6 schedule haka baya kane na kaliang barok lai teli ki council ru kin persyabet bat kin simru ya ka rai lengba ka darbar ka ba pelong hala ki council habayadai bat kane kamat haka ne ke jingelang ka balayatai sanibha habayadai bat ke jingtmu jong ka sarkar pedeng banwanra ya kane ka bil haka ba ulapun singawru ba kane ka an kan kata shisha ya ki jing trikam ki District Council baru kumju hadu ki snong ki thau ki riti dostur bat ki jingle tenrai ru kumju uba chain ula ong shushuru bakin sakhot ru da ka dorbar bakarpang ha ubnai banwan namar ba ki kwa ban penstet habaya dei bat kane ka kam kumba ka longhi la ong ba kane ka UCC kan kata shibun yangi namar kum kan uksa ka bai kan tikur ni ha ban yele lang ka ju kerkom wala ka riti dostur jongi ka yapher ul ong ru bakum tribe nyemla satya ban pediang ya kane UCAM ka khadisi ul ong bawat ka sarkar hiru ka dei ban simlang ka ju ka rai ban persya kumbala le ya ka CAA hakaba ya ka CAA la pelaj na ka jaka bahap haka 6 schedule kumta kermen ru baka UCC ru kan long kumju tetang kani ka khubor khuble shibun